Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Looms Hopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi, minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Ka Once Dance Evolution harengkat ka jinge trailang bat ka KK Film Production kala khot bat where yiki reudan sub shaka open to all online dancing competition. Katkum ka jing pentip jong kinong penyat yakani ka jing yakop shot naga benta ki kenthei laptha bakin shot tang ye ka jing rwai shot bat nga naga film driver taxi kat ban naga benta ki shinrang pat laptha bakin shot ye ka jing rwai nga itenan. Katarik bakhado ban pha yaki video kan long hado ka lai potrik ubnai naitung arajar arpuwei bat yaki nongjam ansa penbana ha ka khat santarik ubnai nailar arajar arpuwei khnang bakito ki ba pha yaka video ha ka lai potrik ubnai naitung ru ki breu kindub yo alat ban pej yaka video jongki ka khusnam na ka benta ka nam lado ka long lai hajar tingka bat ar hajar tingka ka dei na ka benta ki ba job ha ka kardan ba ar bat shi hajar tingka kadai ne ka benta ki ba job ha ka kardan ka balai ka Once Dance Evolution ringkat ka jinge don lang bat ka kiki pictures ni wan hani penai pi bangin pelong ye ka online dancing competition ki ba kwa bani shim benta ki la ban pha ki video jongpi ha new WhatsApp number nyo prasan nyo pra iwei sao iwei lai ka jing rwai ban shot na menta ki kenthai kan long shot lang bat nga na ka film driver taxi ban na benta ki shindrang kandai nga itenan da ida uchwa lakyang ka last date ba pin submit yakini ki video kandai hapo jong live ho tarik u July but ya ka result in sa bena ha u khatsan tarik u August ka jing bi sha yakini ka competition kan long be salansan ban yin ambo category publish bu saya simpan kawan biar kuat joki ba ngeskuat pentep ba pi ba haka bana kalian juga Once Dance Evolution but kumjur ke jenis nok di ringkat lambat ka KK Film Production min dan da kejing temu da kowe kejing temu bang imut ban penyat ya kowe ka online dancing competition ka bin nam tayo solo lani ba ban chat marway ha ka ba ngi klembo age limit lani klembo snam ye ni nuru de kat ba kat ki ba kwa no ki klung ki samla ki khna ki temen ki la ban chimenta de ha kini ka ni kejing ko chat ka long nam ta ki kin thai ki hap ban chat ya kowe ki jirwai khasi ka barang sudah pelatihan mena kini ki banai ka bladak ka blai ka teng chat lam ban nga na ka film drive taxi de ya kata ki jirwai pila banyo na po YouTube channel jong marenting but nam ta ki shendrang pada ki la ban chat ya kowe ki jirwai ka blai ka teng ngai internet ka blarwai dai da uchwa lakyang ka ba pila banyo in da uchwa lakyang 18 na po ka YouTube channel
te ka time limit ke bangi bu angi kalau amde banduna ya ka 6 minit te bat kawai ru ba ngimsha ban sha ding nu jirwai kalau ba kawai mi kwa ban kentiu ban promote ya kini ki artri jirwai ke bangi dak sudah pelatihan mana kini ki benai bladen te ka price nam ta kini nu shimata kalau mi hajo nam ta ki kentai ki shinrang nam ta ki klum ki kna ki samla ki teman kalau mi hajo ngimbu kategori ini nu ngim dan kamdan ka special price ne lani ka special kategori hakba yakinong job yakila do ka price kalong laheja tingka ik job yakba buan baar ka price kalong arja tingka bari balong balai ya isya tingka but yakini online dancing competition amdan kam ban siu bairung te yak video pila ban san no nado menta ka singi te but ka last date bapin san yakini ko video kalong ha ka live photo rek mentau banai arja akuai but yak result pada ingin sa pentip nomor bangi kwa ban aila di brio barok ki ban page yakini video bikin share kin likes bikin subscribe your channel jongi belate berteng kum Once Dance Evolution te yakin yak price jongi ni nang shimta ngin sapen bana pat haka khatsan tarik upnai ban wan ni upnai bapra menta usnam arjar afway te nagaleng jongi seisen pat ngi kerpa di ba ngidan langut kinong bisar apreng jongi we di mga ban bahasum pliang but iwe di actress ibala shot itu jirwai balai keteng shot lambangnya nak film driver taksi I anuja si emle but say we part di assistant choreographer jonga I wanhun lingdon nonglai tinagaliang jongi laingot ngim shem nginum pet ya kanu ka nginum shem ya kanu ka karai hagabai di but ka kom performance jongi indai ka kompet jongi ke lombi tam ngin judge ba bengin pet ya kat nongot ki bubun tam ki views but ki likes bengin shem ya kata karai te karai jong ki pat ba kadi karai ba khaddo bat karai ba job te nagaleng jongi kumpinong pinya ngin chupet bet ngin chunyo bitang ki vote ba piyo lima ki likes share ba subscribe ba kumjori ki views ke ba ka performance jo piyo te yakajing sha jo pi bila ban sha thakano no gar kom thakano no gar dance form pila ban boot neki ki video ki ba mangi la da ban sha tu ba lani pila ban sha de ta style la jong te but kawai pedaru ngak kerpa di pi ba pimde ban edit ya ke video jong pi te but pila ban chat no kamera pila ban chat kamera shongkai lani apa beranda lani apa pla lani apa terrace lani pila ban chat apa madan plang hagno no kerkom pila ban chat lani hagno no jaka te pisen ya ke video ke jong pi ha WhatsApp number nyo not pra san nyo pra iwei sao iwei lai nong biang nyo not pra san nyo pra iwei sao iwei lai kublish bun nagaleng jonga ngakit bak kiruyang nyapi barok ginang shimenta kiban sa shimenta ni ka program jongi ka online dancing competition te nga akit bak kiruyang pi bapin laban perform ba but kawiru bapin yarap bapin share hi dala dia ya ka video jongpi nang channel jongi cheki parlok jongpi but ya ning video jong ka video jongpi bangin supply ha Once Dance Evolution hapo YouTube channel te but sakwi ka kubor nagaleng jonga kalomba kit bak kiruyang ipi baro ki ba iba pek ya ni ka news mentak janmit ba pinjadan barbor apeng gamet kapat ka bukai pia ba blade dragon rat unya dan ringkat dam bapi kulish bot sok ben slow high shadik ben what been set ay ka om ki sent you as sing it'll be my begal air bring up ye shot iki ni long kum ki sent you ba pu ngap ki aboy hajo ni long kum ki sent you ba pu ngap ki aboy hajo in sim jong na ka slow can ban yo na pi jing Come on.
na Maria